ba ki paidbah kylleng jong ka jylla, nga la wan meeting kylleng sawdong, naduh u barit haduh kiba la tymmen, ki ïa tuid ban wan sha ka jingïalang jong ka VPP. Ki ïa tuid ban wan sha ka jingïalang jong ka VPP. Namar ba ki ïohi ba don shisha ki rangbah, wat lada ki ïap kim salia shuh ïa ka. Nga kynmaw ïa ka por jong u Reverend J.J.M. Nichols Roy, u bapli u bym don ei ei, u dei tang pastor. Hynrei U Blei u la sei kyrpang ba un shakri. Ngi ïoh ïa ka District Council dei na u, ym dei nano nano ruh. Phi ki long kmie ki long kpa, ki khun samla, nga wan khnang ha kane ka janmiet ban ai ka kyntien ïa phi iwei pa iwei.